Ko himen ko para beid how try Jesus Christ. Jingsniew naka shdi shaki Hebrew ba unonto ubatai hangi kumno u Jisu ulakiash palat yak kertan jongi angel nanta ula penim Hebrew. U Jisu ula pedia yak kertan jongi Hebrew ke jinglong jongi Hebrew ke jinglong jongi Hebrew kalam kampo ban yaki angel bale ulale yakane ka kam krampa bandu kindiu burom yaki Hebrew palat yaki angel lempa ka jinglong do long snam jongi Jisu ula wan hia sa ka jinglong Hebrew jongi ba lempa ka jingsha shitom ba ka jingyap jongo ula ra yangi kam strong palat ban yaki angel tengila yo yak kerdan kaba wan yaki angel ki bishni kane kalonga jimud jangka jingto kabang Jingsniew na ka sti shaki Hebrew ka jingsha shitom ba ka jingya jongu Jesus Christ ba ka jingmi pa jongu khala pelong yangi baro badon buro wat menta habangi shimmenta yakane ki yukerish bakoi Ngilayo eka jinga eka jingker ko lempa kane ka jingsha shitom ka jingya pat ka jimmi pa jongu Chris. Lada omdon jingsha shitom jingya pat ka jimmi pa jongu Chris ngimdon shu ya ka yukerish bakoi. Kabam mod ngi pediang ya u Jisu haka met ka pat ka snam kabaki angel kemla ban pediang shu. Ki angel kemdon la shu ban pediang ya ka met pat ka snam jongu Chris. Tenre mangi ki briyu ngidon kalat kelindi ngidon ka jingai lahat jong utrai kenapa ngingin long ki kun ki bakam kongsan namar u Jisu u imbatni u Jisu u imbatni lempa ka jingai ti pura jong Jisu tenaga taka daw haba u Jisu u imbatni haba u Jisu u don rengkat batni u Jisu u yalam lindi yangi ngingin long ki kun bajak halor ke jingsniew. Jingsniew na ka gospel minta gasni. Na ka gospel jong Markus ba kaktin ka kran shai ka dar ba u Jisu uladon ka bor ka iktiar ka ba pelong wat iya ki nong shun ban snow pala. Ba ki ksui kila pala iya ka jingit ba u Jisu ulang ukunu belai. Ba u Jisu ulayo yakane ko bor na marga jingkongu uno ubrio kano ka brio ba khaloi ban kongu ya uble kin yo ya ka bor ka itia omde kumbangi perka ka perte barabor ka terwa e ka bor ka itia henre kata ka bor ka itia ka shong ka kumga jinglong jonga ta ka kam henre kaba uble wai hangi ya ka bor ka itia kalong katkum ga jingkongu bat katkum ga jim pendap ya ka monjangu lada manga bat mapi ni koloi ban pendap ya ka monjangu bele lada ni koloi ban kongu ya ubele kaya ka ba ngin sayo ya ka bor ka itiar kane ka bor ka itiar ka ba treka hapo jongi kan perlong ayu yangi kan perlong yangi wat ban Synshar bat be ya ubamen na ka jongi namar uksuit uting ya ka bor ka itiar jang ka bening omde ya ka bor ka itiar jang ka nega perte uksuit ting kin diatru ya ka bor ka ba ka perte ka terwa namar ka bor ka perte ka terwa ka yasrim bat ka dur jang uksuit henre ya ka bor ka itiar ka ba ka bening ka terwa kam yasrim kin diatru ya ka bor jang ka perte ya ka bor jong ka perte ka kekala yangi barabor ban so sarong ban penjot ye ki wei ban penyap ye ki wei pa pendo jingim jong ki wei ban pendo ya ki briu ki bayang persya yangi ban wad ye ka bor henre ya ka bor ka itya jong ka bening ka hikai yangi ban penrit yalade ban shakri balong shakri balong uba kongo balong uba yait bad uble Hangni u Jisu ulawan sha kabarnom sha ka synagogue bad uladon ka bor karpang
kaba baru kibala syong hakata ka kapernom om donshu ya ke ba syong haka sinagog om donshu tang hau Jisu ula don kane ka bor ka iktiar namar ba ula don kane ka bor ka iktiar kaya ka bajia uksud ula ting yau henry don buon ki bru ki la syong hanto yaki baro uksud shim lating henry yau Jisu pat uksud ula ting ula kinyu badula pen bana bamelong oble bakui kata kamud kaya kane ka bor kalong ka bor kaba pelong yangi ki bakui kane kalong ka bor kaba pelong yangi ban burong kane kalong ka bor kaba pelong yangi ban be yaga jingsniew nangi namar ka jingkuit katcha badon ka jingkuit hangta yaga jimbam kuit kamla ban sa tinakata-kata ngiyos ngo mensiam bamkuit kalau don uwe ubrio badon ka mensiam bamkuit haba ula yo iya Jisu ula ting ula snowtod bad haba Jisu ula ong hakata ka bor ka iktiar hakata ka mensiam bakuit ula ting ula pet minda naga binda jongi ku hakano ka dor ngilaban yo nuksa haka jingim jongi ngi habalong kinna samla kilong kami langkupa badon kane ka bor ka iktiar ka bamul ka bor jong ka jingkoi man ki kam ka bangile ngide bandon jingkoi man ka jingim ka bang im ngide bandon ka jinglong jong ka jingkoi da kata kana jinglong jong ka jingkoi ladang itu syaki bamkoi kin sa pet nangi kin sa ting yangi henre ladang im ha ka jinglong bamkoi bad ngi tur syaki bamkoi tur syaki mensiam bamkoi kinsa riam yangi syaka jingsniew syaka jingjot ka jingkardor ban im ia ka jingim kabakoi haga jinglong kinna haga jinglong samla haga jinglong longopi longopa ngide ban im yang kana ka jingim bakoi ban beno ya ke men siam bam koi naki ingasen habardon upa ubakoi haki ingasen habardon ka kami ka bakoi haki ingasen habardon ki kun ki bakoi haki ingasen kum hakita ki ingasen om shu men siem bam koi uksui nushu ban turshapi nama uting ya ka jing koi jongi bad usngau tanat ya ka pop jongi usngau tanat ya ka jim bam koi jongi tengi happen longki kod ki ba pen he pen san ya ka jing koi haki ingasen haka met ka par jongi haka kran ki kana jongi haka akor ka borom jongi bangide bandon ka jingkoi tongin lang ki kon badon kane ka bor ka iktiar hapo jongi namar kane ka bor ka iktiar kalang ka jingai jonga bening Jisu id ngis ngongo yeme nakabenda ka jingkular pat ka jingai bor jonga bening ngi idea ka met ka pa jongi ka men siam jongi ka jimu jabarka jongi menang shimdi pora yangi bangin dup yomad ya kane ka bor jonga bening bangin ia ka jingkui ban be yau men siam baman na padang jongi na po jongi na ki inga sem jongi enyaro yau trai Jisu Christ